Roy try. Hallelujah. Adak daga jing sengok men ga bakraw gini ga sni. Ban ya Rev.B.P ki prab nget haga nega balang ni mawbsein. Kalong ka jing penyad paftat jong blay ban kalong ka jing mayang ga bakraw ka baw blay la penyad bangin yo ban ya Rev.B.P kumni. Od kum ki blay ka jia li to ka jing jongi teng ni sengok kum ni la poi haki kutlat jong ka jing Henry utrai som le ino namar ka kam ka jong ka dang dawa haga bengin ya petelon ya ka kam jong na ka por sa ka por haga ni ka por na ai kublay kerpang ka jingai kublay ya kitu ki parabnget ki bayokan don haga to ka por ka beniwan ban sorbe leni ban wan ya penti bat ban yo ini kan ni senong mawbsein kalau senong kami don kam hadu kata kita bandon ka balang di jong blay tengi yo ko khobor now when ki prabule jungi ko sha tharang ye thu ba ngadon ki kur ha mawbsein te kayat ka por kumta tena kita ki jia inti jong por ka perlong ini ban so e ya kan ni jasa house name Arajar Iway. Namtip kanungan na pedeng gapi ki Balang semau. Niwan belum jing sengelap hangne hamadan. Hagane ga madan he anne niwan da ka Balang na jarot. Hagata ka por ngepet ya ka circle mau kenen. Nilawan da ka Balang na jarot. Niwan kit da ka drop pakitiar gitar niwan ra ka mat. Badi tolong jinsen yalap haga nega madan borat lagi jinsen akan mau bagan nega senong bon ha ki padba ki bawan ban ngelum ban ni la haga to asni ngim yoi ya kata ka jing IT ki munsim haga ta jing IT batilong ki nongbot yau Jesus Christ rengkat ka Balang ke jong blay mereka don ke tinggal untuk sembai berlawan bandet, ubleu tip kamha ya kata, haga taga jesen I pastor P Wardiri balong I korin jong I memorial kacina berdan menta, I don lang bani ai ke kubor haga jesen shipau beje, haga bela kren naga gospel jong Matius Arboy gerenom, terkot kebakat pra. Kapte kami kedua khot marketing sen ka baar bayo man kren ya ka kitab Isaya nong ka ba san posang kan khot ka ba riu bat nyo bang wat pio try ka badang laban shem yo hadin ka taga jing sen yalap ka bangyo how aranjari way ila don ka jing sokon ka jing perkat na kita ke kanjong leh hari senang ke badan kelen dari kasih badan dia jongi. Di ngila penpau ya kata, bat kalami kata kajin sukun ya keban paseo hagi skor jong ki longpa jong ke assembly. Haga bakila form ya ka evangelism department. Bala pelong ya ka kawai kita nak terekam jong ke Balang. Ya ka basibon ki Balang kelami hagini gisni lajan man ki jaka kani ka wayne ki lengka ki baka evangelism department kala tray barhagata ka por I pastor HS Kongkriam lembatna ilong gino ki kam ki bahasma mai ilong ko mo secretary bat mga long ko chairman jongka Artini gitam idon hagani katnat rekam jong ke evangelism department ilalapan penjat seprang ban bon ki Balang ki balami ting ayo yo blay bahagani resni ayoban wan jno hanni ban ngasnyo ban ay ku blay kerpang ya ka jesen kentay district Shillong hadin banila ban crack away getting let ban le Karbi Anglong balik pet di kalam kami syar ya kabaka Balang kala seng sati sapo Karbi Anglong hahamren nadong kitim penkre nadong sedong ke baro ni la penkre
Andre ki jing jia jong kan ka perthai ki khangla dingi bang lek namar ki kaput jong ka asam Meghalaya mentah keleng sau dong jong ka Meghalaya don ki ki bang sung tenak ban yo sngo kum ta bala khangla dingi nang ta haga jinglang ka bangila yo bang yakendo badine ki long kemi ki kam jong ka jingseng kentai district Shillong aga bangala pasiau yaki ngau habangila do banlek syaga wai ke cakap tongi perkat dak wai ke lenti tongi perkat banlek pe igen khan syang jong ka evangelism department hapok ke Balang na ngo yo blai baro ki sim dak man sim ke kemen ban pediang ya kata dei kata ke bala pen ulong ini bangin yo ban wan mutahan ni ngis ngawo yo blai na kita kini kaji yo jungi ban wan hang kalau manra nganet kan wanra ya kaji sngo kemen ka ba kraw na kam ta jong pi ki parabnget kum ba pilat pau nadu menne men step tengamla khlem dia tu khandia de ya ka por ka ba isdang ya kan ka kam hang ni ham mawbsein habangi kinong ke kam jong ka nega department ka ba don haduk mentang ni perkat namar kan ke snong mawbsein dalam snong ka ba he snong ka ba bon breu bat ni community kan nang yai bon breu susu yong ni perkat tu ni wat jaka na munta ka Balang hanne bagi prabange jungi kin yo ban sna yeng mane bat bakin yoru ban long ya ka jaka ya ke jindon kam jong ka Balang hi hakano ka kam habangi perkat kongta ya ngo yo blay bala don ki bapen sngo yang aban phone yang aban ni don ka jaka ha mawbsein long ka jing lampala jong blay ya kita ki ramba ki bala terwaya ka ni ka jaka ban di shani nilawan klempen slam ban hagata ka por namar ka asmli ha kita ni por kampat khang yani ki nong trei ya kapan ya khot ya ki parab ngai ki badar sim ban ya senyang lang saka Balang ban ai haba dan kam ting le yo pendap ya kata kalenti ilung ki ting ai keleng ki parab ngai jongi ban yo ba ya ga ne jeka rengkat ka jing ai bor ai but ai msiwi jong jelong kpa jongi apo jong ka asli kum tani la yo ya ne jeka hakaba kala he kamne kadang ong ya kilong pa menin cisngi banga ong nilai mawbsein nakan mau ya ka jaka tapi milet ban rong ya ka klau ba he pa nadu na kli ka ne ka jaka hadu hatrai ba baro sabdong gani ka jaka nila rong ya ka bat nila kam genti ya ka daga jingduai bat yo gani ka jaka bat pio gani ka jaka muka anya sngau kemen sikadea nagmta jompi ka Balang ba pinjokan bodin ya ka namaga da pim nang ban suma bha ya ka kila ban mi ki banam sngau tenak ban yo sngau ki khobor nagata ka daw ni dwai nagmta jompi ki parabnget ki ba don hangni ba pin sumar ya ka ni ka jaka kum ka jaka lajong pin sngau ya ka jaka ka ying dong prai kum ka ying lajong badaga ba pi sngo kum ta kan pelong ye pi ban sngo e ya ka ne ka jaka ngitip ba ki saudong sokun ki ba don ha ka ne ka jaka kin don ka jing itnat kin don ka jing ikwa namar nadu ka por bangi sedang ru la don ki ba la ong ngi ya kata rengila wan ban ya penbet bat ki nakata ga dong bat kilawan bat ya yo penbet kala bet thiau kata ka je penbet bat hadu mentakin don hi ki bakum ni kum tai re tongin tip haba kala long ke jaka jong try la da don mano ki bale bong de ka utrai tip ya kata om mani ki brio mila kam kenti ka baka de ka jong try mau hi un sumar un sukhare ka
ngini pai sekatin ke jong boleh tang kenjet ki jingkyntu namar ngal ai sibun kan ne ke jingkyntu kapan sa jingkyn mau ladam yetu mengi sedang ha ke por kala bandu no ke jingtip kumno kalong ke kam hane nas ngeo kemen ban ai ku boleh kerpang ya ki lai tli ki yin kat pangakan mau ha ke por ka bani wan ki bala pediang yengi teng wan ban bam sene teng ilek syati selum mengiwan yang ai ku boleh kerpang ya pi yin ki bala sai ni ki bala le bhai ni sikati hai tu ki por ki bani sedang bat long mon ke jong boleh bat le kum ta bat nilayo ya kan ke jaka ka badon hande tong ye pha ne ke tin jong boleh kan dia ha ke ne janbe ka siti ka ba Kasiti ka baar jong u Petros kalanong ka balay ngin puli artli gid khat na kani katin ka jong blay ikten ki baang kumni namar katan mapi ko habbai habapi tegelpai gini ki ai ru to dasumar no yo habala rong no lem yepi bat kajia kama jong ki boman pinda hapno nala ka jong ka jingne skem hi Henry to pinang roy haka jingai baraka jing tip yo try bat unang pelim jong yu Jesus Christ hau to on long kaburam mentaru bat hadu kasni kababam chukot ngakwaban sim tang kendiat kini ki kentin keba apostol Petros open kan mau kawai open kan mau udon ga disepting ya ki banget yo ki hapno yo ki next cam hagata ga jine rengkat bak utrai kata ga de ka benta ka banangkom kirios ngau ba ubriu jong bleu la ong ba pin nom hapno nala ka jong ka jing ne scam hi kane galong ka benta ka ba don kam shikadi kum ka jing kentu pi ki prabuget ki bala don hagane ka balang ngasno kmen habanga yo ka khubor ba ki prabuget hangni kilanang roy bat kilanang bon bat ngasno kmen habanga yo ka khubor kiba ya rabban pet ban kmi hangni kiba man swaru bat kiba menta kum ijong ibao baldan nongplo wene giramba bala rambha ba naga balang mau kenen bala yo gidi kai kiba crown ki longpa na du manchwa bat la sha sutom ban wan hangni kamlong ka basuk yo reu bala don rapeu prasnem ban aga di sakri ban ya Rev.B.P hangne ngidwai da ta jongi bau blei unda karku kar pani bin laban aga di sakri susu kumba ila ai menta kumba haba ki briu jong blei na ka por ki wan hangne rengkat bat kajing anut rengkat baka jingduai nagamta jompi ki para bunget handi to pinlong kita ke ba next kan ke ba yaine hapden ke ba bon ki jingjia ke ba la ban jia saudong kau kun jompi ke jing pencoy ba bon jat ke jing riam jing pa ba bon jat re to pinlong kita ke ba nam hapno naga jinget bapin nam hap no naga taga jingnet scam kabor ban nam hap no bat kabor ban yanya scam kadon kam yepi ban don ka jingade ba im ban utau ba don bor ban bat scam am de mapi am de mangi ban la ban yanya scam re udon uta ubara sispa ubala yap halonding na ubala wan sekali ke portai ubala job ya ke yap bar ke jingtap ular ban ai bori but dema u ba pencet bori banong
ubakam krau happy udon bapilong ginong job kam krau ginong job kam krau ginong job pio ginong job hakino ki sports hakino ki jingla kai habawan ke job kanno kirisa katno ki pertaba ki job mangi ki konu play ka ka bangi de ban perta bangi long ki breu ki bakam krau ginong job hadu kanno ngilong kam krau ginong job long ke bamayan ya ka ong ka tin dong ble kata kumta nginya be sakata ka thom bangin kam krau ye ginong job kababut ngin job ki job ka nga perthai baro ngin kam brip ye ki job ka perthai baro bat ngin pet ka thom sakata ka bangin long ginong job bannom hapno kiba hapno ka bamut kiba dang syak telep haji bor jong ugoman haji bor jong setan da kiba bonjat kiban wan haga jingim kiba wan nabar bat kiba train po haga jingim jong breu kiba laban penjot bat ban hapno yo breu Henry habau ta ubala sispa ini udon nila long kita nila don ya hagata ka balang ka jong blay ka baki kerdop ka dijok kenom la ya ka ki kerdop ka dijok kenom la ya ka ki kerdop jong ka dijok ki kerdop jong ka dijok ki de ki babon hadu kata nada wan kino ki cing kita hidei ki kerdop jong ka dijok ki wan tit jing khang ya nga ki wan tit jing khang ya pi balada ngin husia lada ngin sumar lada ngin sarai ngi komplit jengkang ya kita ki kedap jong ga dijok barhaba kila rum ken penjot ya kaying gasam baro kuwe kata kade kebas new hadu kata pitip usaitan uyalep ha ya ki runget ki baklan ya ki to ki bakam telot omda yelep ha kata uyalep ha ya ki to ki bioi ki long ki baklan bat hangta la do yorum la do yoban pentelon wat ya ki belajit ngaken tu ya pi para bunget bangi dwai na kita jongpi bapin yainet scam bapin nom hapno kabenta ka ar ha ka bangi nom slam ka jingkyntu jong ka tin ga jong play ya ka bo play la persat mensim hau nom tho banong to pin nang roy to pinang roy haga jangai ai baraga di tip yo try joni Yesus Kristus mentaru bat hado ka bom jogot komno ngin nang roy ka jingkali komno ngin nang roy ke benta ke bala kreming men step ke de ke matba jong ka jing im Kristan ban nang roy Chisen bani lageng hagan norim ka bau blels ngau ha ka jingnang roy kandon habala bet hangi yau sembai uba im usembai wa don bol usembai uba im lada batep yu lada batep yu daki nyut kinyer ke babon kanno ru utau sembai u im usembai im lemar tetin mapi ke bela im mapi ke bela ne pilong sembai be im bat ka don kam ye pi menta ba pinang roy sisu ngis ngau kben ba pila ye roy pila man kan ni gumba pilong bat ngin dwai bangin nang yos ngau ya ka kubor ba pinang roy sisu kam slem gadia lenti jong ki snem jong ka balang jong pi hane lese kala jan kenjo chaka arposan snem ngatharai hapo kisan snem kan poino tengin sadaya kenha ya kata ka por haga bangi kmiranti
onda habaka balang jong pi hangne kan dap aposan snam jubili to pen khlan bha pen roi bha ba pin dap ki number ying jong pi kat to jubili ni ayu yo play ba manta pilaya lenti bat komno ba pin kop show tau put dei ma pi ki badon hangne om dei namar ba pi khlan man yalo om dei namar ba pi sian ban yo weri ki briu em ngan ye thoi pi tang ka wei ka lat bat ka lenti ka ba ki wei pat ki mun sim ki ba kodo ki laban wan hangne dei da ka jing ka jong pi ka ba man ka sni om don jingalap ka ba kham kraw ban ya kata ha ka perthai ka jingalap la ka thiang ka no dan don sibon ki ban om kum no Henry ka jing la da pila ki breu ki Rev.B.P ke ba Rev.B.P la sisa ke ba ka jing Rev.B.P ka ba job balalong lai dot na ki baro kata ka de ka jing ka ba kanya lap ya ka gospel haga de ka snong mawbsein jong pi nde tang ba ki oi ken yo sneo ya ka kobo balong ka balang ki para bne jam mawbsein ki ba pher nakwa bangin yo ya kata ka jinglong jingim kom kata nadu kapatan menriu ki kon Israel la ong ki kon Israel ki briu ki ba pher hadu ka Paul ki apostol haba ki don hang no haba ki leya la hang no ki briu ki to khana kyom nio I bagi long ki ba pher la dama pi ki parabne ki badon hang ni ki wei pat ki long ki parabne dunia mawbsein ki long ki ba pher tang kata kalau dia kata ga de tilap ka kraw pitip hagane ke emlang salang hagane ke jingim tang naga jingim jong ki wei ki breu ki wan ban long kristan ki don ki ba ai ki juba haba don ba kli ki komno piwan syakane ka balang komno piwan syakane ka kanol ki atu nde ba ki om ba yalaputa yang yo I ya ka jingim jong kita ki para ki badran hangta kapelong yang I bangin perkat pleng ublay ubaki syakri ulong blay badan lo hakapor jong ki apostol udon we ubriu baketemu Inias walapang prasnem pinda pule haga kitab ki kam ki apostol latho ya une ubriu baketemu Inias kam ka apostol kendai gelunong kadekot walai perusan pin puli pin siam yang tau briu tongin pet kenuksa now no briu ong gane kadekot komne te baro ke badon halida bar Sharon baro ke basyong halida bar Sharon kila yo iu bakila pai shotrai nde bakiong baula yalap nde bakila ong bau yalap kublai sibun terkong rendah mulai nde bakiong ba uba Inias hadin bulak kot nagadim penkot hala jong blai ke kamba kem chung ong uwan ban yalap jengi mrei kelio iu bakila pai sotra nakwa bamba pi ki prabangai ki badon hangi mangilang baro halagi jong ki jeka bengi don da ka ba yo I ki wai ni komnong ilong kata kade ka jingla borba ka ba kraw kata ka jing jinglong jungi kaya den embar ka tin ke jong blai ka jing jinglong jungi kaya den em batamon ka jong blai
Kata kalong ka jingem ka ba don kam hadu kata-kata. Bat kata ka jingem jongi kaya lap na ka jiway. Ai ba mapigi parab gay ko don hande. Ki way pat ki breu kin yo i pi pilong kumno. Haba fisyong hakali pilek sayo. Ki way ki bun tin prak kumne kumtay. Pilong jar halaka jong ka jing lomber nublay. Lada dia badan kumno balero kumbala kren ikong mene mustap long ke bajam nur jai kren pen paktin kalian kata gade ga jingim kabab hatam lada don bakri kata ka chong jong pihak kali wadong hey ketu kata jong na long jar lada kim song tuhi yen hang to kam lele Pinong pang boleh yo ipi pa pinjam dot haduk kata. Pinyo iki ya kinyo ipi ayo wahat. Komno pidi pitit. Lada don kanu kadi bakla. Naki nong di ya pi haba piletit. Kan mau banom klep ya ka mar jongki we. Hagin igis nembala dep ni pelong ka sil gok hapo son kam. Yele tit ayo do bat kita ki parlok ki bala jit ka balang ban yele. La tit ta ha go ga dukan si bon ki tiar. Reu tau trai dukan pitip upha ini artli ki sindok ha. Habangi pantang ka wai ban pendak ki kata sindok u pendak artli ki sindok u tap hapo ka ni. Ngimtip Dapoy hapo sunong yung kumno kani kakali kadom gini gimar artli habangi sim tangkaway kumtang 11 penpai hauta utrai dukan kalong gading kedit yaw briu unong hat ubasong hat ubala perkat si sin bola do Henry ni 11 penpai kajing Kristan ke babhatam kadai kata kabantip ya kalet kawan jong kapisa tengka bantip hagadi katit haki ai ke baro belong khut kajing khut kadong katan raiba jong kajing jong reunget ban roy hakamet ba hakamunsin bat habang ilong kibreu ki bakot ublay ukar kuigi namar hang no abad don ka jaka ka bakot hang tau ublay don hang no abad don kibreu ki bakot kuma ublay don rengkat baki namar ublay ulong ubakot gakam tui piki prabunget to pilong kata gajing Kristan kapa pinang roy hagane ka balang dagan jing embri ulay jong pi kiway kinyo iya pi papi long sisa ki khon ki jong ulay ki Kristan ke berkat ki Kristan nde ki Kristan ka nam laju yo nam ka kerteng Kristan dongi pitip ke pertay ganyaw kumno ka pertay ganyaw na kaway kerteng ki ong bagi long ki Kristan rega nam jong ki ka kam jong ki ngadon rega kam jong ki pada kumway habawan ka election habawan kindo ki bor sorkar token mau ban sumari alade banom thok banom sukor banom le kolmar kano perkhat ya kala we jong gajingem haga jingem barblay kum ta pin lak na ki ke baro ba pin laban yang o Kristan gojok hado ka bakot jong gajingem to tran karku ja kini ki jite bati dia slok ki bakindia hagane jande nagmuta kaburam jong u Jesu amen.